Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Ka sorkar jylla hynne ka 15 tarik u Naitung 2020 ka la rai ba kan ym pat shah ïa ki jingkhawai shongkurim ha ki artylli ki district jong ka jylla, kata ha East Khasi Hills District bad Ri Bhoi District, bad kane kan neh shuwa beit haduh ban da pynmih da kiwei pat ki jingpynbna. Today, we decided that permission again will not be issued as far as reception, wedding reception is concerned in two districts. Two districts. One is Ri Bhoi district and number two is East Khasi Hills district. That was the decision we taken today.